ban pendem ban penbet thamai ya kan ka pha thungkam ki ha ban thau ya ka expert committee ngilara shibun gimat apo assembly osgo pla wanum dom yo pa pi ong ba nga kren tomet yo MLA jongpi hnrei snow samut bakat u MLA u jongpi u biasai naga sorba ajwai undang keren yagi kintin di bawah u khulung ru umesyo Banang bagita ki MLA jong ke PPP ki keren ye hapo assembly ngam tip dang rumah sa seperti si ayu tip MLA jong ki nang ni na po juai kipat ba kilayu ilot kipat ba kilayu ilot ayu ka PPP ka keren Kito ki minister ki baju padia bahasan senam mensua mentate ki haban pulekot habaki rung ki MLA jong ka voice of the people party Ngim jukran biet kom ki MLA ngi kren ya ka bangi tep namar ngi snoto ngim la kom kita ki MLA jong ka voice of the people party ban peleran yau nong kesyan ya ki nong kesyan jong ka voice of the people party ko ki patba de namar ka takadaw ila ra shibun kimat ngila kren ya ka jingkhang jong ka sarkar menta banti mau ti siap rumlong kata utu MLA nagaru ya tu opo assembly yang tu sini udah MLA udah nagaliang sarkar uang bangiting imyo kain ban khak siap kata ki asam pajiwan ban ki siap jongi kawa komno kata ka sarkar balai kita kin khuslai namar ki ong mlele upat ba andra dei for election shu samtia khawai do labiang ula klet ya ka kaba usem jige bro shikata ngaju kali gede ke cingkeli ka cabangre ngongko ki ba piwat ayu pikwa ayu live nai saunai swag election namta piwat ayu pikwa ayu live saunai hedin election swag election live saunai te igu ba ukwa bai kot bai dawai bai kiat bas balik piknik kaput kapol terhadap election part wat nong keren assembly